bat shua jong kata tong ini pendem ha kajing duai ublei jongi ukpa ujongi ubah beneng hakani ka janmiet ko trai ngi yeng hakmat jong me bangin yo ko trai ban sedang ya kani ka jeseng jongi ka sinot ka bakhat do hakani ka por bat kumcu ko trai ngi don hakani ka por ban ruai kini ki jing ruai yaro yame ki balong ki jing ruai revival kerku ko trai yang ilang bagani ka por yalam yang i do men sem bakho jong me pensat bor yang i bat ikani ka jeseng hi baro kawai ye kini ngi pan haka kerteng ka jong utrai jong i Yesus Kristus amen hakani ka por ngi ni ruai ka jing ruai ka ba arspa lai pukendai ka jing ruai ka ba arspa lai pukendai ngenang ya syatei syaseyon Oh
ruai nomor ke basis pasan. Jing ruai nomor ke basis pasan. Jisu ula Januan. Jisu ula Januan. Unwan shisha. Jitu baru Januan. Haba unwan. Jisu ula Januan. Unwan shisha. Unwan lum ya lagi jo. Unwan lum. Unwan lum ya lagi jo. Unwan lum ya lagi jo. Jisu ula Januan. Unwan shisha. Unwan lum ya lagi jo. Jisu ula Januan. Unwan shisha. Sel si baru Januan. Haba unwan. Jisu ula Januan. Unwan shisha. Unwan lum ya lagi jo. Unwan lum. Unwan lum ya lagi jo. Unwan lum ya lagi jo. Jisu ula Januan. Unwan shisha. Unwan lum ya lagi jo. Jisu ula Januan. Unwan shisha. Jinya baru Januan. Haba unwan. Jisu ula Januan. Unwan shisha. Unwan lum ya lagi jo. Unwan lum ya lagi jo. Unwan lum ya lagi jo. Jisu ula Januan. Unwan shisha. Unwan lum ya lagi jo. Jisu ula Januan. Unwan shisha. Jinjan baru Januan. Haba unwan. Jisu ula Januan. Unwan shisha. Unwan lum ya lagi jo. Unwan lum ya lagi jo. Unwan lum ya lagi jo. Jisu ula Januan. Unwan shisha. Unwan lum ya lagi jo. Nga perpat bangin ya simpen talang rejing ruai. Kini kejing ruai jungi idei tingmat si alam. Kamdei ke special number jungi. Tiga kerpat baru ki para bangit. Bangin ya simpen talang. Bangin ya ruai. Ya kini kejing ruai akan kepur. Dia mentangin ya ruai ke kejing ruai ke balai spak hatsau. Do nut jongala ketungit. Do nut jongala ketungit kem terjong me ai kan long. Apo hang ni putrai Jisu haru bol jemput kosong. Jing don jong me. Jing don jong me. Jing don jong me kan yai long jing kawai ba.
Ini ruai, sekawai pat kajing ruai, kepan riu pun riu. Kajing ruai nak kepat jing ruai, riu pun riu. Jing uji sutrai yang a. Jing uji sutrai yang a. Aking puna syirkei bansha. Bansius baka mensim jong na. Omdo balaban o. Jing jong kubong la ban o. Jing
Gambar jing ruai ka saus pa lai puat. Ngadon ayu hapertei. Ngadon ayu hapertei. Dan kacing jatuh baseng. Nong sunmu tiger saudong. Senyasi dengan nyomong. Ula jambang un wan utrai jisu. Ula jambang un wan utrai jisu. Komen sim jong ngatu pen kredon ya ladi. Ula jambang un wan. Wan dong syam tuan belang. Bangan pun tuan bansan. Dengannya roding punang. Pandayung kadis seuman. Ula jambang un wan utrai jisu. Ula jambang un wan utrai jisu. Komen sim jong ngatu pen kredon ya ladi. Ula jambang un wan. Babain abang dalam batu bleng banyai bangsa. Belepan kapur haun. Senyasi ya seloku. Ula jambang un wan utrai jisu. Ula jambang un wan utrai jisu. Komen sim jong ngatu pen kredon ya ladi. Ula jambang un wan. Jisu jen lut syangapan. Di syangkang lojong ngatrai. Dengannya roding punang. Pandayung kadis seuman. Ula jambang un wan utrai jisu. Ula jambang un wan utrai jisu. Komen sim jong ngatu pen kredon ya ladi. Ula jambang un wan. Ula jambang un wan utrai jisu. Ula jambang un wan utrai jisu. Komen sim jong ngatu pen kredon ya ladi. Ula jambang un wan. Nagabenta ka burom jong belay. Amen.
Dokum ni sedang no adi ni kejing syakri kejing belai. Kom tu ngelios ngeu ni kejing rwai Bible nak Balang lat 6 lang. Ni ai ko belai pi ki khun be e kejong belai. Ba pla pendep ini bentar ke belasan ya api. Menyelam ni kejing rwai ri Bible. Siteng ta swa bagi yo ban peteng kejing syakri kejing. Tu belai lorang kat api ki khun selak be e. Long be e ban yai sakhi bat pla. Ya kadang jong try nak kapor ki para pengai bi ya don pat kom ni han kapor sai sien pat pan ya don lang kom ni han ke miet balong ke jing seng ke ba khadu bang yo na sem lang hang ni hak lang sakwang kum ka Synod lai lorengkat oleh alam yangi adu ke basdang bat hadu kani kapor ba klimat ke ba minta bang yo man sakri lai lo ya ka kadang jong try lam don kenu ke jungit bat lalong sha ka jing kemen man pendep ik jing sekri bat kalong ka buram ya try ba blai jungi to ni sekri lang ya blai ko por ya pha sho blai ha ka jing dwai ku pa jungi ku bhap ning ni wan hakmat jime au blai ni ka mi long ka jing sing ka ba khadu e ba kum ka snat yo ni kan du ang ni ka Balang Sakwang tra ba kodor ni aingu yemi larangkat bagi jing sekri baro bang dia ban pendep nadu ka basdang bat hadu ka ni ka klimat ka ba menta ni duai ablai ye ka jing alam ka jikar shan ka jemi ni ka jing sekri bang ya ban pendep larangkat ko tra bagi para ngai bi ke balawan ma sim larangkat ka jing sekri bro sisni ba menta ki don prang linti ki balik phai ki ke sem to ise ka ban sumar mai ko trai pelaj na kinu Kenjuwe jing thot ali jahan jongki bakin poisuk lagi jongki hingga sem haka jing lam ke jamihi. Lara ko try kom jurup ni ko por jo jing syakri tapi isni ko try ban kerku yalam ibada baro ke bagi ban ndem. Long kan try bla kersan bla yalam temihi. Ngau ya ke jing duai ke jingi. Pan buti haka kadang ko jis na pedem menda hadu halakata. Amen. Ini syakri lang yau belai ni kapor nyanyi ruai ke jeng ruai ba shispa sanpo yala ka balang tu pen khoi atrai ba don bor pen baptist thamai ka ding pen li rukat ka yor lam tiare pom tang ka jeng bat wai lam mu men sim kom kin ro ding tu ai kin ke jeng e penong pedem nyi ruai kum tu boro kit khat ba shispa sanpo Yala ka balang tu pen kuj atrai uga don bor pen baptist maida kading pen liruka kayo wat ai kan shan ya ha kado wat syakan iu berteng ai bakan sankan roy rude dabor kajing ai jing shi sabat kaho kane kan ben ka urom spa wat sha jing stat baken jabril ka burom blay kan ka klem tiar ya pom tangkam jinge bat wide lam rup men sim kum ken ro ding tu ai kin ker jing it un
yang rai ban nyelam ke jing pulih baduai. Shua bangin ya pendam hau belai ke jing duai. Tungin ya syak skor ya ka jing shisha. Nagaktian ka jau belai ka bangila ban syam naga gospel ka bakat kumu Matias kan nong ka bashpo. Ka dekat ka bakat nriu hadu Arphew. Bat kum juru naga Xxiii syakinong rom. Ka nong bapra ka dekat ka bakat pra. Kiktian ki jau belai ki ong kum ni. Hakmi ngapa no yapi kum ki langbrat hapadeng ki suri. Namar kata pin yalong ki basian kum ki beseng bat ki bajam not kum ki paro. Henrei to ya sumar na ki brio. Nabakin ya aino yapi hagi jing bishar bat kin ya sempat yapi hagis nagok jongki. An ya lamru yapi hakmat ki lengskor bat ki sim nagabenta jonga. Ya kaban long ka jing pla haki bat haki gentle. Henry anda ki ya aino yapi. What's ngau khuslai? Kumno lanika bapin keren. Naba on ai hapi hakata kapor. Ya ka bapin keren. Naba om day mapi ki bakren. Henry mensim ukpa jong pi ubakren hapi. Upara te un aino yalo upara ya kaban yap. Ukparu yala ki khon. Ki khon ru kin yeng yale ya ki keme ki kpa. Bat kin ya penyap ru ya ki. De pin long ki blasun da ki beriu baro. Na ka benta ka kerteng jonga. Henrei uta ubadayaine hadu bandakut. Utaken uban laim. Namar ngakhen bagita ki jingsha sitom ki jong ka pertes ngi ka bamenta. Kim long rum banya nujor berkata ke buram kaban sapen pau hangi ublei unda kerku ya ga jing puli na ka ktien ka bakhu ya jo bat ka basha skor tungin ya pendam shau ublei ngin ya duai kokpa ujangi ubah beneng ngiawan lang ko try kumne kumu pai lang ubala sius pa ujome. Banya dem bat banai ngo yame ko try. Bamela syams ngobha yangi kum kasinat. Bangi mahat ko try rat pi ya ka jingalam bat ka jingdon rekat ka jome. Naduk kasngi palei ya ka bangila poi hangne ha ka balang sakwang. Try kan rat pi mela don lembat ngi kan rat pi. Naduk ki jing syakri belai ki jongi bat kum juru hagi jalang perkat kam barok. Ki barok ko try kan rat pi kila long ki biat bet ya renti. Bat ki jingker khu ki jame try kila tuot bat kila shlei. Hake jingem mensim ka jongi iway pa iway. Ni don hage ka por bat ka klip mat. Ya ka bangin sa kliap no ko try. Ya ka ban penkut ya ka jaseng Synod ka ba Arphew. Bat kan rat pi nyemla kamdas ngongo yame. Yaki ki barok ki bamelale nakabenta laga jong ka Synod. Try kan rat pi ngis ngongo memela kerku yo moderator jong ka Synod ka jongi. Oi tru yaki nongket kambaro iway pe iway. Bat ngi duwai ko try ya ka jingdan dekat ka jamelam bat kiru. Ya ka niga snam ha ka jialam ka jogi try. Banla ban penyat bet yaki kambaro. Da ka jialam ka bastad ka jomihi. Try kan rat pi chicken tien iwan ya kaban kan mau na kaban tala ka jong ka balang ka jemehang nya sakwang. Ki bal priang ya kan ka jaseng Synod ka jongi. Yu go try kan rat pi ya ka tiblei ka basbon. Bakam syamlong ka balengkot ya ban kerku ya la ka jong ka balang. Oi naduk kinong yalam ka jong ka lambat ki para bangait pe iway pe iway. Ki ultimate bat mensim ban penbet penbiang ya kini ki jingdon kambaro ya ka niga jaseng Synod ka jongi. Trying ida duwai ki jingker khu ka jame. To kin tuot kin dap kin shlei. Haka niga balang ha ikway pa iway dukhat jangka. Hakiram pa yung Kristan ka balala bahale asbon.
Yang ngi kum ki dekat bat ki delegates. Bat try kan rat ki jingkar khu ke jame kin yai bot kin yai rap lambat kiru. Lenter ki sngi ke jingim. Bakin yai yat ko try ya kaban yai pendan buram ya miru. Haki por baro. Try kan rat pi hakan ka por bat kan ka klip mat. Kat ne ko try ya don hakan ka jaka. Ya kaban pen kraw bat pen pendan buram ya ka kerteng ke jame. Kumba meladan lambat ngi ko try hakin ki por baro. Ngi duai bat ngi kerpat ko try bamen ngaulam. Ya kaban don lambat ngi ru hakan ka jing syakri. Bangin amat ko try kan babhaya ka jingker khu na ka khet beneng ka jome. Bangin let phai nang ne om ki basuda. Henry ki bla dapura ko try. Da ka jingker khu ka jome hi. Ablay ikan mau hakmat jome try ban bu ya ka jingker pat. Oi ka subject ka bala bu hakan ka meet ka subject balang. Kapan kan mau yang iko try kan nat pi. Ya ka jing ya thuk lupa ka jome try ya ka jing em jong ki banget bat ka balang hi. Ya ka baga day yang iban yat lengba. Ya ki jing hakan ka perthai. Oi kum ki banget bat ki Kristen setelah ke perthai. Nila day ko try kan nat pi ban mat ya ki jing Bat ngila day ko try ban ya le haka jing em malagaski. Henry don ka jing kermen ka bas kem ko pa kumba malakren na ka ktien ka jobi. Ya ka tagasngi ka ba kraw ko try. Ya ka ba men sapulait no ingi. Bat ba men sa ay ya ka nong hangi. Ni don ko try ko nat pi ya ka ni ka meet. Yaw syakri wa kodoru jomi. Uba me malay bit ya ka ban peniyeng. Ban sa peniyeng haka ni ka meet. Ban ya sam hapdeng jongi. Ya ka ni ka subject ka ba kraw. Hapdeng upait lang jomi. Oit kumo syakri ulong batli baru sudah. Trying IT hame ba men ngobhaya ka ban pensle yu dolo jomen semakut jome. Baka jing pen krek ka jo breu ko try hapdeng ke jing tlot ki babon. Ken long ke bala penjanai daga bor ka jome hi. Baki ke barok ka ba inyo ya ka ban ya samlam hapdeng jongi. Kanda long ko try ka jing rap na ka banta jongi ko mi bangai. Bah pedeng ka ni ka perthai sngi jo ka jing bat ke jing ale ka bangi mat. Try grat pi ngini ai kermen scam ko pa. Baka bakut jong ki ke barok. Kalong bangin yo ban yele kemen lambat me junam. Try grat pi ngi duai ban ngi IT ya ka wei pagawai ka benta jong ka jing syakri ha ka de ka bit. Bangi de ngets scam ko try grat pi ha bangi lai phai no nang niru ko kan rat pa bha. Ki ktibelai ki bas bon kan me try kan ya lam kan ya daingi. Bangila ban poisok shalaki jong ki ying ki sep ga jongi. Bat ki jingker khu ki jameru. Kini ay siyang sa lembat laka jong ka balangi. Siyam ka puram ngi ay ko try. Mahapro iki pap ki jongi ki babon. Namar kini barok ngi duwa ngi kerpat. Haka kerteng ka ba don bortam ka jong try jong yung Jesus Christ ki pan. Amen. Mentangin poy si ka benta. Bagi yo wan shasko. Ya ka jing slok. Kat ka subject. La penbe yang ni ka mit ka baong. Ka jing syak shitom ka balang. Bat ka buram ka ban sapen pa. La shania hai rimren lindan sien. When I ka jing slok lor ni ka subject. I rimren lindan sien. Day pastor. Jaka snot ka jong hi ba idon ka molai Presbyterian tor kula shibun ka por ba kodor pa phi pla pen ko ngu iladi ban ai ini ka jing slok ni ka subject ba ka balang klasania ba ben shetepi to blai loren kat ba phi pastor ba ka kubor ba ro ba phi pin kren lo ni ka subject long ka jing khu ya ka balang palabu ni ka subject ban ta jangi kumpai lang bangindalang ni kapor. Dia syuang ba ipastor ta shim ni kabanta. Ai ka jingkren lo ni ka subject. Ngenyir wai ka jingir wai ba sispa safuan. Jingir wai ba sispa safuan. Tu ai ba slok ki kurau trai. O ko mu kres bakin i klem wai. Ka jinglong sitali ki khon jong blai. Ka pen pa ka buram u kres haperthei. Ka balang sitali ka yo ka bor blai.
ban yeng hakat ma ban job ka perthei ka khot ya bun riu sha jing jot balaham ka lam cha ka jing em u jisu balayam kom tu ngirwai bro ki khot jirwai ba shispa sapuar tu ai ban ya selo ki kur ha utrai hukum krispa kin i flem wai ka jeng long si teli ki kun jong ubleng ka pen pau ka burom u kris ha pertei to pen long yang ikum ka balang baseng hadur zong kilai ngut ha uwei ha neng ka jeng ya long ka wei ka balang ba ba ka playa kibril ba yu kris me la pa ka balang shiteli ka yo ka bol blei ban yeng ha ka tuma ban jo ka pertei ka kot ya u ben will sha jing jot blaha ka lam sha ka jing him u vesu la ya I Reverend Moderator, bat kinongkit kam jong ka KGP Synod Sepngi, ki pastor ki jongi, nado ki pastor rangba ki balong ki kpa ki jonga, ki pastor ki balong ki henmen ki jonga, bat ki para ki jonga, ki temen besan ba ki jongi, ki dekat bat ki delegates, bat mapi ki para bangit ba baro, ngai kublay pi baro, haga kerteng ka bakor dor tam, ka jong utrai bat unong pen jongi u Jesu Kris. Ngapan pau ya ka jing sungungu ka bakrau, ya ka balang sakwang ka balak hot yanga ban ai ka ni ka jing keren subject, bat ya ka KGP Synod Sepngi ka balak pediang ya ka kerteng ka jonga, ban sam ya ka kubor ha ka ni ka janmit. Ngalayo ya ka phone ay pastor rangba jongi, Reverend Dr. Xxiii Yapunyaw syapang ka ni ka subject, la palat chisnem menta bat labut denru dagi shithi naka balang bat naka sinod ngapen pau ka jing songu ka bakrau naka benta ka ni lat ba pi ayanga bangan keren ni ka subject ka balang kala ibet ban bo ha ka ni ka jing sing jong ka sinod kasaat ba ka ni ka jakalong jing sing menta ka janmiet nado ka jing ruai penremen sim menne hado ka jia don lang jongi hapo ka jing kedup jong gani ka dara rengkat bamba pi ki badon hang tu hapo yeng mani kadon ka jing saat hagani ka sngingi aingu yu blay henry ka bakham saat ka long ka jing don ka jong men sim ba khoi rengkat bat ngi ubadai ma o uban kren yengi bad udai ma o uban sandur yengi da ka bor ka jong u ka subject ka balang Presbyterian Sakwang kalabu kalong ka jing sha shitom ka balang bat ka buram ka ban sa penpau
ka jing sha shi tom ka balang, bat ka buram ka ban sa penpau, bat ka nong rim ka long na ka shiti, ka jong apostol Paul sa kinong Rom, ka lenong ka ba pra, ka dekot ka ba kat pra, ka ba i pastor NM yang rai, ila yarap ban pule menne. Namar nga ken bagita ki jing sha shi tom, ki jong ka perthais ngi ka ba menta, kim long a ru em, banenu jor, bat kata ka buram ka ban sa penpau hangi. Namar nga ken bagita ki jing sha shi tom, ki jong ka perthais ngi, ka ba menta, kim long a ru em, banenu jor, bat kata ka buram ka ban sa penpau hangi. To bleun kerkhui ka jing pule ba ka jing sha skor, ya ka htien ka ba khoi ka jang o, ngini pendem ha ka jing duai. Au bleu bo kpau jangi, ngiai ngo ya me ba mela kerkhui ka ni ka jing sing sinot ka jangi, nado ka basdang ko try bat haduk menta. Ba ngiai ngo nagabenta ka balang sakwang ka bala pediang yangi, bat baki ai barok kilayat bayai renti. Bad gilamat igijing kerku gijong me hagi dorbar jong sinot hagi dorbar jong jing seng kentei KJP Synod Sepngi bad kumjo ru hagi jing seng baro ngi kerpat bemen yai don rengkat bad ngi mentaru bad bemen kerana pedeng jongi da ka bor ka jong men sim bakot ling ba ka htien ka ba im ka jong me ling ba usakri barit ubat lot u jong me yakini baro ngi pan ngi dem ngi ngo bad ngi pediang ru haka kerteng ke jong utrai bat undong penem jengi u Jesu Christ. Amen. Ka Bible ka kular yang ki ai ki ba kraw na ka benta kala shay la shisngi. Ka Bible ka kular ka buram ha kala nor. Henry ha ka ni ka perthai ka mangi immenta ngimat igi jing ngimat igi jing ele bat ngimat igi jing tenjo ki bo bonjat. Namar kani ka perthai ha ka bamangingi em kalong ka perthai ka balahap kade ka perthai ka balahap ha ka pop bat ka jile persha yau blai na ka ta ka daw ka don ka jinga tengko bat ka jingele bat ka jing sha shitom ha kani ka perthai na ka ta ka daw ka don ka jing pang ka jing shitom bat ka jing yap weu nong tho kristan u bakerteng u atha w pink uang kumni ya uni unong tho lapan kala ya kikot jong u syakaktian Khasi dai late Reverend G.R. Sangkli watha w pink uang kumni ki jing sha shitom jongi kidang sting habayunu jor bat kabangi day hok ban sha pen shitom ki jing sha shitom jongi kidang sting ru habayunu jor bat ki jing sha shitom jong Jesu Christ Henry ka jing sting jongi jing sha shitom jongi kapau shenna habayunu jor bat ka jing kya ka buram ka balapan kre na ka benta jongi ong uni uriu kraw Henry ka jing sting jongi jing sha shitom jongi kapau shenna habayunu jor bat ka jing kya ka buram ka balapan kre na ka benta jongi but way pat unong tho kristan u pastor u AW toza uang ka jing im kristan kam day ka madan yele kai ka jing im kristan ka day ka madan yele tma laju ong yo ni slai kat riu bagade ka dekat ka ba kraw tam ha ka Bible kandu pat ka lenong ka ba kraw tam ha ka Bible laju nyo baga shiti shiginong Rome kalenong ka ba pra kalong ka way nigi lenong ki ba kraw tam ha ka Bible lesi ka ba kraw tam ha ka Bible kiri ustad ki ong Rome lenong ba pra kalong ka way nigi lenong ka ba kraw tam ha ka Bible namar kahikay yakilay teli ki jihikay shongtan rai ki ba kongsan ki ba ngiday bantip ka jing penksan justification ki dekat iwe hadu saw ka jing penkentang khot sanctification ki dekat san hadu khat nyew bat ka jing pendon buram glorification ki dekat khat pra hadu lai pau yakini ki lai teli ki jing kai shong tan rai haka wei ka lenong ka jing penksan ka jing penkentang khot bat ka jing pendon buram
Pimat ya ka jing penkesan ha ka ni ka pertai habala pelat ya pi na ka bainong jong ka pop. Pimat ya ka jing pen kentang khoi ha ka ni ka pertai haba piyo ya ka jing job halor ka bor jong ka pop. But pimat ya ka jing pendan buram tang hakalaway tang hakalanor. Nda pilayo ban lai luot chisendon na ka jing don jong ka pop ha ka jing im jong pi bara ka jing im jong ki saudong saukun ki jongi ho ngimat kendiat ya kata ka buram ka bau blai ula pen kre na ka benta jongi wat mentaru ha ka ni ka pertai henry om ya ka jing da pura jong kata ka buram ha ka ni ka pertai sngi ka mamangi im Kakambon, kajing sya shitom, bat kajing ale, ban ya kaburam. Henry hakata ka yeng syong ne, kabala kular yangi, bat kabadang penkre na kabenta jongi. Hangta kan long bet kaburam ba, kabakraw, bat hangta amdonsyo, kajing sya shitom. Ha gani ka perthai, kajing sya shitom, bat ngiyu iliak ya kaburam, kabala penkre. Henry haka yeng syong ne, kaburam ba bakraw. Baram don shu ka jingsha shitom. Ka pop ka ti ka buram ka jong blay. Ki briu ki le ki pop bonjat. Ka perthai ka la ha ba ka pop. Na kata ka daw ngimpat la ban yu i lut. Ya kata ka buram ka bau blay. Ula penkre na ka benta jongi. Henry ka way ka sngi an saweng no ya ka ni ka pop. Bat ya gani ka perthai ka balaha bro ansa klipat ansa pentemaya ka bat de hangta bangin siyo I ya ka jingda pura jong ka buram ka jau blai ka bala penkre na ka benta jongi le se donna pring jong pia gani ka por ki ba donna gani ka jakalong jiaseng ki ba sha shitom ha ka jing em jong pi le se ma pi ki ba hang to po ka yeng mane le se ma pi ki ba pet ling ba ki ni ki kor ki bor jong ka juk ka ba menta le se donna pring jong pi ki ba mat ya ki jing e jing shitom Henrenga ong ya pi hakalanor la kular ka buram ya pi la kular ka buram ya pi ka balang ru kalaban mat shibon ki jing e jingele bat ki jing shitom e gini gisngi Henry hakalaway chong ka balang ngin yo I ya ka jing da pura chong ka buram ka bau blay la penkre na ka benta jongi na kata ka daw ka jing et kristan jongi kamlong syapang ka jing do mensim bat ka jing do jing kermen bat ka jing red mensim Henry ka jing et kristan jongi kalong syapang ka jing kermen ka ba im Namar kata lara pia ling bakanu kanu ka jing e ru to tip bahaka bakut kadon ka buram ka baap ya pi ka balang sakwang ka labu e ka subject ka jing sha shitom ka balang bat ka buram ka ban sapan pau lengkot ngin khmi e ka shiti shikinong room pile tip lut baro pile kren subject habalang bat hakiwei kiwei pat ki jing seng unong tho de apostol Paul Rom lenong benengkong dekat benengkong. Upol lo thok halai teligi shiti. Kabalong shipawa nagi jing thok bakut jong ka testament ka batamai. Ulong mau unong seng jong ka Christian theology. Upol udairu uriusta jong ka ethics. But uhikai rengkat ka theology, rengkat ka ethics. Ha ki shiti ki jong u. Nagataga daw ulas sandur mau ya ka mut ka perkat jong ka jingat kristan ke jongi upol ulong lu missionary uyau bala pha da ka balang Antioch laisin ulayat hagi jingat missionary ke jong u keleng ka himarom ula sengi ki balang hagi jaka ba per ula sairu ki nong sarai bat ki nong yalam jong ki to ki balang kasnem ka bala tho kalong kumba san punyo hadenu kris haga bakut ke jingat missionary ka balai na ka snong Corinth Kiba pediang ke nege shiti kilong ki kristan ha Rom badu kwa ban ayaki ya ka jing batai kelum jong ka jing et kristan nagata ka daw ka shiti shikinong Rom kalong ka tenrai ka temei ka babatai yangi ya ka jing et kristan badu polu thoro baon penkre ban let sha Rom ban na Rom umut ban let sha Tarshish sha Spain ban yalap ya ka gospel Rom lenong iwe hedu lai
upol utho spang ka jing long pop ukon ben riu baro rom le nong sao do nyeu upol utho spang ka jing pen im ling bau Jesus Christ kani ka lenong ka ba pra ka bang ye kren menta ka long spang ka jing im ha umen sem ba khoi ka jing im ha umen sem ba khoi lenong khandai do khat wei ka jing thmu ublei na ka benta ki Israel lenong khat ara do khat san ka ethics jong ka jing im kristan lani kumno ki kristan kin im ha ka ni ka perthai ka lenong khat riu ka jing ai kublei ka nong rim jong ka subject balang baga balang sakwang kalabu kalong na ka lenong ka ba pra ka jing im ha umen sim ba khot ngalaong mene lenong ba pra ki dikot iwe hadu saw justification ka jing pen ksan langi long ki nong pop ubleu pen ksan ngi namar ka jing yap yapli ka jong jisu halor ka ding na kalbari ki dikot sanadu katnyo sanctification ka jing pen gentang khot ubleu dang tre hadu mentaru ban pen gentang khot yangi ban pen gentang khot ya ka balang ban ngila ruai ka to ka jing ruai ka ban kong shispa san po yala ka balang to pen khot bat kid khat khat prado lai po glorification ka jing pen don buram ka nongrem subject balang ka balang sakwang kalabu kalong rom pra khat pra nagani ka benta shapang ka jing pen don buram bat kani ka dekot ka ai jinkermen yaki banget hagapor jong jing sha shitom hagato ko por haga himarom lasdang ka jing pen shitom ben lasdang ka jing keno ka jing parep yaki kristan bat lasdang ka pet khmat pet chiliang bat shen kan sapoi ka jing pen shitom ben baru pol utho egani shaki ban pen kan mau yaki bala ka jing sha shitom kalong ka bakraw henry ka buram ka ba ap yangi kalong ka bakham kraw hangte ka yeng shong ne kiwei ki jat ben riu bat kiwei ki kol shor haba ki perkhat shapang ka jing sha shitom ki ong ba ka jing sha shitom kawan namar ba kiwei pat ki briu ki wan ban le sneu ya pi ki sngow yaladi ki nong sha le ben ki sngow yaladi ki victims jong kata ka jing sha pen shitom ki wei ki niam ki ong ba ka jing sha shitom kawan na ki hima na ki bor ki bawan bantur banile persha ki ong ba kawan na ki bor jong ki ksot ki krei ki bawan bantur banile persha bat nakata ka daw dai banile persha dai ban khliap ya ka bor jong kita ki bor jing dum bat ki ong ru badai ban penhun, dai ban krok, ban kejor, ban apiz, hagaktin pareng, ya kini ki bor jingdom. Henry kaji kai kristan ke jongi, rom lenong bapra, kadakot kabakat pra, kahi kai yangi, bahabangi ya leng bagi jing jing shitom, ublay udon ka jing tmu, leng bagi tagi jing jing shitom, habaga balang kaya leng bagi jing jing shitom. Ublay udon ka jing tmu haba usha baga balang kan yat lingba ka taga jing jing shitom bala dadon na preng jong pi ki para bangit beet la po kaniga dara long jing seng la hang te yeng mani la lingba gini ki kor ki bor jong ka juk ka bamenta to tip ya kani bo ublay udon ka jing tmu bat pin sheme kata ha kaniga dukhat ka balai po rom pra lai po But ya ki baula tmu lupa, ya ki taula khot ru. But ya ki baula khot, ya ki taula penksan ru. Te ya ki baula penksan, ya kita ula pendon buram ru. Larapi day wala penksan ka bala penksan, totep bapin sayo, ya ka buram ka bala penkre na ka benta jong pi. Nakatagadaw nga kwa ban khot ye pi para bangit bait ling bagay subject balang bapin wat ya ka buram ka joblay wat ya ka taga buram ka balapan kre nagabenta jong pi ladawan kino ki jing ro kim day te ka bakut ka jing em jong pi kim day ka lenong kaddo jong ka jing em ka jong pi la ka jing pang jing shitam la ka jing yap jong ki bait ki baton la ka jing kerdo bat ka jing dok la ki jing yale hayeng asem la ni ka jing runar ki kon ki kti
La ka jing tolot ha ka jing long do bat ka jing ha ba ka pop. La ka jing bampat yo kam yo jam ki khon ki khti. La ka jing penchitom ben kini kimla satya ban job yengi kimla satya ban job ya ka balang ka jong blay. Namar ka dekat ka balai puwei ka ong lada u blay ulong na ka benta jongi uei uta uban yale bat ngi. Ublay hi ukren ling bau pol ban ong lada ublay ulong na ka benta jong pi jongi uei uta bala ban yale bat pi bat ngi. Kiai kita gi jingsha shitom joga balang upol le tu ye gini gi jingsha shitom haga dekat ka balai pusan baro ka banga kren ye gini ka subject pra khat pra ka don hi ha ka ni ka lendong ka ba pra ukren shapang ka lanot ka shipa ka jing pen shitom ben ka jing tngan ka jing lengkot ka jing ma ka wat lam kin nyau tali ki jing shitom ki bo pol ukren ka lanot tribulation aktien pareng kamut ki jing ki bangia kendu ha kani ka pertai ngim dei ban sngo lengo habawan ki jing ha ga jing em jangi namar ladep ban ya thu lupa ha ga ktien ke jau blai ong utrai jisu yones kan riu lai pulai ha kata ka pertai pin yo ka jinjar henrei tolong slurpi ngangala job ya kata ka pertai Rom lenong basan ka dekat ka balai. Henrengi sungau kemenru hagi jing jenjar. Datip biang baga jing jenjar. Kapelong ya ka jing yaisha. Ka Bible ka hikai bagi jing shitom kilong shibenta na ka jing em kristan. Ngin ya kendu jing om barabor om man kasngi. Henrei hateng. Ngin haban yad ling baga tem jong ka serngil jong ka jing yap. Men bau bleu la thau ya ka perthai ba diu khon ban riu om shim don ka jing pang om shim don ka jing uot ka jing khnyum jo ka met om shim don ka jing long tamen om shim don ka jing shitom la ne ka jing so si ha ka ta ka per ka bai tanan henre ha bau khon ban riu ula tam sneng yo blei bat ulele persha yo blei ka pop kala yo rung ha ka jing em jongki bat ka pop kala pelong ka jing pang bat ka jing yap, ka jing ele, bat ka jing sha shitom. Ka perthai barok ka wei, ka jing pelong barok ka wei, ka lahap hapok ka jing tim, ka pelong ka jing jot, ka jing pra, ka jing puot, bat ha ka bakut, ka jing yap. Ukon ben riu, ula hap no, naga jing long kot kya dapura, naga jing kemen, naga jing rospa, dapura haga jing naga jing bam jukot kabam deisho banyap ukon benri ula hap shaga pop shaga jing sngosi shaga jing duk jing kerdo bat khaddo ka jing yap kandi kalau ka jing batai kelum balai bagadon ka jing shitom haga ni ka perthai balai ba kadon ka jing tim haga ni ka perthai kabaar kalau ka shipa hagaktin pareng distress. Ka lanot, ka tribulation, ka crunch pangki jing kibawan na saudong saukun bantur persya yengi. Ka shipa distress pat. Ka crunch pangki jing kibami nang ni na po. Kiba kersoy na mensim. Kiba kersoy na jing mut. Kiba kersoy na ka jing leng apisa. Bat ka jing huslay chong ka jing Ban gi maka juk bakala jur ka shipa. Kalanot kadon kumbadon mensua henry kalak hamjur ka shipa kalak hamjur ka niga distress namar bangi baki breu ki do mensim do jing kermen laga jong ka jing kad hadu badon kiba shimno ru yalaga jong ka jing ka jing shapting ka jing ling apisa ka jing khuslai sat kajing no yan kamansim depression kajing bitar shla kajing bishni pihon kajing bam suksho halaka jong kajing bo nangi wat kibalalong kristan ru ngima yakini kajing haga jing kajongi henrengim day ban aila yakini bakin job yangi namar bo blay ula ban ayapi ya kajing penkya
baru bleu la ban ai pi ya ga jing thao thamai pi tep ne em bau jisu udang penkia iki breu wat hadu mentaru u jisu penkia ya ga jing pang jongamet u jisu penkia ya ga jing pang ga jing mut baragamen sem dang menem step ha ga jing seng sakramen Reverend Moderator jongi ilaya tho ya ga jing penkia kabaila mat ha ga jing em ga jong ha ka to ga snem jo ga jing shitom ngalayo bat ngala sakhi ya ka borba ka jing pen kya jong blay le se dona preng jong piro ka ni ka por ki ba mat ya ka jing pen kya ka ba borba ka jong blay ha ka jing em ka jong pi ngi jio sngo ni ki parabanget ki ba ya tho ki ba plashamen sim ya ka jing pen kya jong pi Haga Balang Presbyterian jongi ngim juda penlong rukom ban penyangi ki breu ban ai testimony ya ga jing pen kya ga jongki re mangi ki pastor ba kita men besan ki dekat komiti Balang hoi ma pi ki long kbe ki nong elam jia sengen thai ki nong elam jia seng samlaru haba philei rung yeng parabanget hagi jia seng slok kin yeng na yeng but kin ai ka testimony bau trai la pen kya enga na ga jing shitom ka bajur kabalawan ban lap yanga lani ukun jonga lani ka kun ke jonga hadu kini kisngi u jisu dang penkia ban ngide ban wa de ka bor ka jing penkia ka jong u re hateng pat ka jing penkia ka slem ban wan hateng ngide ban yat ling ba ka jing shitom ba de ka ta ka por pat bau bleu ai ya ga jing ai ga jong u bagan long ka badap biang ga jing em ga jong i nakata ka daw ngim du jing kermen happening kani ka shipa namar ki ai baro ki ja daga jing tmu ka jong blei baru blei upanan kami ka jing sha shitom ban pen kre ban pen jana yangi naga benta ka buram ka ban sawan nakata ka daw rom pra arpu pra ka ong bat ngiatip ru Baki ai barok kia trailam yakaban penbha. Ki ai barok kia trailam yakaban penbha. Haba ka Balang Sakwang kabu ikani ka subject kabada sngau dai namar lenong ka bapra kalong ka park siar parupa ka par mau koridor bat sibun ki ai kiba kerana kani ka subject kimi hi na kani ka lenong. Upolu ang ia tibru baki ai barok kia trailem ya kaban penbha ya kita kiba yau blay ya kita ken ya kibala khot kat bakum ke jing tmu ke jong u kabalai kalong ke jing pensitom ben persecution ke jing pensitom ben kala jur bha kini kisngi ngam long ban keren la lot namar kini ki ai barok kia haga media Henry piatip hi ka social media ki jing sha pensitom ben kaleng gani ka perthai bat wat hagani ka ri ka jongiru ngingis ngau lengo abawan ka jing pensitom ben Henry nakabenta ki kristan ki banengkong ka jing pensitom ben kalong ka jing ja ka ba man ka por haga klip mat bagi kristan hado ka spa snem ka basaw haga klip mat bagi brio ki wan banlong kristan kitip baga jing pensitom ben kan wan ki kristan ki sha nyau ben nyau siliang ki kristan ki sha kentat naga imlang salang ki kristan ki sha kentat nagi kam sorkar dona preng jong ki ba sha set bendi dona preng jong ki ba sha kene ki jaka puta jong ki ba donru ki baladu laga jong ke jing im ke jing pensitom ben ki kristan kalong si benta naga history jong ka early church ka Balang ha kitu ki spa snem ki banengkong kam tam hapo ka jing senshar jong upat sha niro haga snem san pusau hado nrupu pra de nukres jong upat sha domitian ka snem prapuway hado kandai pun rio de nukres upat sha Decius arspa sa kendai hado arspa san puway bat kado Diocletian arspa prabusau hado laispa san lembat kiwei ru ki jing pensitom ki bakhamret Henry ki kristan ki banengkong kim sngau lengo namaru jisu ladep bani athu lupa
an aino ya pi hagi jing bishar baraki synagogue an sempat ya pi bar an penyeng ya pi hakmat kileng skor bat kisim naga benta ka kerteng jonga pastor enem yang rai pule menen u Matius nga penkre men hangni na u Marcos lenong ka bakhat lai ka jingsha penshitom ben mangi ki ba em ka krista haka jella kabaya bun pat kilong ki kristan ngim sngo thu te ya gani ga jing penshitom ben Henry ki don ki jaka ha gani ga perthai ha ka ba ki kristan ki sha penshitom ben ha Syria Lebanon bar ha ka to ka than ha Iran Iraq bar ha ka to ka than ha North Korea Afghanistan Pakistan ha Somalia Sudan bar ha ki to ki than but what hakari ke jongi don ki jaka bagi kristan kisha penshitom ben nganong tangkata ngatrai pila so thu hi kamat ka basaw kalong ka jing thangan famine kamat ka basan kalong ka jingling khoi nakedness bat ngan krani kini artli gimat haga ju ka benta ka jing thangan bat ka jingling khoi famine and nakedness upol ukren syapang ka jing thangan bambiang kabam kadi Ukraine syapang kajing duk kabam don shu kapisa bantiet ya ka jan kanep kani kadai kajing duk kaba ki kristan kilamat haga spa snem ka banengkong haduk ka basaw bat kajing penshitom ben kalam hi sha kini kajing ha kani ka jella jongi haga babun pat nyelong kristan ngimpat mat ya ka jing thangan bat ka jing lingkot namar ka jing kristan ka jongi ubleu la kerku kerhai yengi ngawan hang ni sakwang ha ka jing seng slok ki pastor ha ka senam arjar shipau ladang bakla shipau mentalaya khatsan senam ban ikat ni ublei ula kerku ya pi kum ka snang ki parabangit bait hang ni Kari Khasi ke jongi kalamat ya shibon ki jingker khu na ublay bat ngi deban sngongu ya u ngimpat sngo thu shisha ya kata ka jing thangan bat ka jing lingkhot ka baki kristan ki wei ki jaka ki mat ngadeban kedaw lengkot hang ni ya ka wei ka ji kai bakla ha kini ki sngi ka balatep kum kata ka prosperity theology bat kata ka health and wealth gospel ka prosperity theology lani kata ka health and wealth gospel kani ka jihikai ka wan na syatay Xxiii Sepngi bat ka hikai bagi kristan ki deban reuspa bat bagi deban lat nagi jinge jing shitom bat bam deban don jingpang hanu ki banget lara ki briu kim yo lat naga jingpang bat naga jingduk kamut bagi duna jinget kinongela prosperity theology Kiong balar vi ai pisa syakakan hon jongki laniga ministry jongpi ublay unkar kuya pi pin riuspa bat pin yo jing pen kia ladanga ngayeng hang ni ban ong kumta ban yalap kumta banong lara pi ai tia la diu jisu lara pi ai syakaniga kam ka joblay pin riuspa paho bat pin yo ka jingkot pinom yo jingpang pin yo ngan yo si bon kinong bot henrengan long bala lenno ya ka jihikai ka ktien ka joblay bahateng ateng ha ka ni ka perthai ngin mat ya ki jing shitom bat ki don ki dkhot jong ka balang Presbyterian jongi ki balang ngop ha ki ni ki jihikai bat ki bala the spa shagi nong hikai prosperity theology da ka jingkermen bakin yo jing pen kia bat ka jing reu spa bat kare ka kamram jongi kum ki dekot bat ki delegates bangin ai ya ka jihikai ka bashisha bahateng ngideban yat ling ba ka jing kum bangala ong mene yonis kan riu lai pulai ki kentien jong trai jisu ha ka ta ka perthai pin yo ka jinjar henrei tolong slurpi ngangala job ya ka ta ka perthai ka KGP Synod Sepngi jongi kala penmi ya ka kot kejihikai baniada nagi jihikai ki babakla pila bantiet ya gato batkan long kejirap ya pi ki pastor ki temen besan ki dekat komiti balang ki nong elam jinge sengentai ki nong elam jinge seng samla kane ka prosperity theology kam dan jubab haba ki nong buat jongi nong elap
Kim yo lat naga jingpang ban naga jingkerdo. Ki keno bagi nong buat ki duna jinget. Kim tre ban pet shalade. Lama ki duna bor ban pen kia ban penrus pa ye ki brio. Ko ki para bangit beet hateng ngideban mat ege jing shitam ngin yaisha namar ka buram ka krau ka baap yengi. Henreu bat nyau kalong ka jingma peril ka watlam sod. Ka jingma bat ka watlam peril and sod. Kini ki beteng naga jing penshitam ben naga jing tengan bat ka jing lingkod. Ka watlam ka krench pang ka jing sha shitam ki kristan hadu bandayap. Habu Paul ukren ya kini ki jing shitam ka jing sha penshitam ben ka jing lingkod ka jing tengan ka jing ma ka watlam. Amday ba ukren theory, amday ba ukren eke ka bahasun, ukren praktikal, ukren eke ka bagi kristan haga spa snem ka banengkong kia kendo. Hadu ka snem lai spa khatlai adin ukris. Menbau tau Patsha Konstantin ula penmi ka Edict of Milan. Lani kata ka hukum. Lani kata ka jing penjarian na Milan. Hadu kata ka por ki kristan ki syak penshitom ben. Ban nadu kata ka por pat ki kristan ki lalat naga jing syak penshitom ben. Ha kito ki snem coga balang ka benengkong. Ki kristan kila mat jing shitam bat kila yapru naga benta ka gospel. Laong ye ki ban len yau Jisu lada ki kwa ban im. Bat ki yong em nganum len satya yau Jisu. Lada ngade ban yapru ngan yap henry ka kerteng ka jong Jisu. Ngan yai pla hadu ka jing ring mensim ka bak hadu ka jonga. Henry kini baro ki bayap kum ki martar nagabenta ka gospel. Kila syak shitom ha kani ka pertai. Henry menta ki yo mat ya ka jing pendon burom hang taha paradise kabala penkre nagabenta jongki. Haba mangi hang ni hari Khasi Jaintia ngia keren syapang ka jing penshitom ben. Kadang long ka teori, kadang long ka ba ngisyo snow syajengai haga history jong ka Balang. Namar ngiyo ban syakriyo blay latlut ha kanigari ke jangi. Enrei ki don ki jaka ha ka baki brio ki mat ngamut barang ki kristan ki mat ya ka jing penshitom ben. Bat ka day yangi banduai naga benta jongki. Upol habu to syapang ka jing syak shitom bat ka jing penshitom ben amday ba ukren teori tangasun ulamat praktikal halaga jong ka jing im. Lara pipuli ar korin lenong bakhat way kidukhat arpu lai hadu arpu nyau. Ubatai hang toi ki jing syak jong o syak lentem mau halistra syak kem hau patbur ha Jerusalem syak sempat syabuk lai pukendai tri kataruk sansin lai sin syak bom dagiding sempat patling ha daulenong Malta. Syak bisyara khamat ka Sanhedrin, syak bisyara khamadu Felix, syak bisyara khamadu Festus, syak bisyara khamadu Sim Agrippa, syak tengan, syak seliang, syak lengkut, syak kriat, syak jingbam yotia, syak set bendi bon sin, syak bon ki ai, naga benta ka gospel u Jesu Christ. Kay kabau Paul uto, kalong kabau mat, halaga jong ke jing im. Reu Paul uong ki jing syak shitom jongi ha kani ka pertai kim long ai habayu nu jor bat ka buram ka bakrau ka balapan kre na ka benta jongi. Namar nga ken bagita ki jing syak shitom ki jong ka pertai sngi ong Paul ka pertai sngi ka bamenta kim long ai habayu nu jor bat ka ta ka buram ka bansa penpau hangi. Mday tang sisien bau to e gani ar korin saw khat nyawru upolu to kumne namar ka jingjen jar basting jongi ka batang shibet kanang pelong nakabenta jongi ka jingkhya ka buram ka bapalat bat ka bamjukut upolu ringdur hangni na ka tarajur ka perla ha ka bagidon arteli kiniki jakabo umau bat ki jingtau. Baru ong lada hang ni haliang kamon jonga kadiang jongpi.
lara hang ni pi bo ya ki jing sha shi tom ki ba pi kendu agane ka perthai lara pi bo ya ki jing sha shi tom jong ka balang hang ni pi perkhat ki la khia ba ba ka buram kala sting upol wong em ka buram ka bala penkre na ka benta jongi ka khia thau khambon bon sha ka khia thau adu kata habayenu jor bat kani ka jing sha shi tom ke jongi nagatagadaw ki para banget be e kinong elam balang bat ki balang ki ba mari ki jing e to teba lara piya ling ba kanu kanu ki jing e ru kata ka buram ka bala penkre na ka benta jong pi kalong kham kraw bane ke ka ba pi sha menta kadon ka buram ka ba kraw ka ba ap yangi ngi de ban pediang daga jing et ban im daga jing et ngin pediang ya ke ba apostol Paul ula klay hang ni bat ke ka ba men sim ba khot open scam gi do no jong pi ka ni ka por ba ka buram ka ba kraw ka ap na ka benta jongi ka subject ong ka jing sha shitam ka balang bat ka buram ka ban sapan pau ka balang ka dei ka ecclesia ka assembly ka jing lumlang jong ki banget ki missionary ba ie jongi nang tay na Sepngi kila ay ngi arteli ki kentin nagabenta ka church ka diga building ka diga ni ka ying mani hang ni ka church ka deiru ka balang ka jing lumlang jong ki banget mangi hang ni ngilong ka balang ka jong Jesus Christ ha ka ni ka perthai bat ka buram ka ban sa penpau kam day ka building kam day ka jing tay de gikti ka buram ka ban sa penpau kalong ya ka jing tay ka baken jaman sem yangi ki balong ka met ka jong Chris kidon ki balang ki balashna itanat ngamut benong kidon ki yeng mane ki balashna itanat hado kata ban ngi aingo yu blay nagabenta ki yeng mane ki itanat hagi kalendar jong ka Synod ngi juyo kitu ki balang be itanat ha YouTube ki jupen ki yeng mane Presbyterian ki be itanat aingo yu blay bau blay ula kerkhu spa yangi bar ula kerkhu ki arkitek jongi kila ban snai ki jing kila ban design ye ki jing tai ki be itanat bat ki kontraktor jongi kila ban sna kitu ki yeng mane be itanat mereka buram kamde ka yeng mane ka buram ka de ka balang ka buram ka de ki dukot jong ka balang ki ba pelong ya ka met ka jong Chris haga testament ka batmai ki don santeli ki jingring dur ya ka balang santeli ki jingring dur ka met u Chris epesos lenong ka banengkong ki dukot arpu lai but iway koren khat ar lenong ka dukot ka bakhat ar ka ba ar long upat lang ublay ar koren nriu khat nriu nang taki lingdo bakin just iway Petros ar lenong ka dukot ka bakin dai nang taka temple jong men sim bakhot iway koren lai khat nriu khat kendai but epesos arpo do arpu ar but nang taka basan ka nonglet kurim ukris epesos san arpu ar hado lai pu ar kini ki santali ki jingring dur chong ka balang ka met ukris upat lang ublay ki lingdo bakin just ka temple umen sem bakhot but ka nonglet kurim ukris kini sautali ngilamat hagani ka perthai ka met ukris ngilong ka met ka jong ukris upat lang ublay ngilong upat lang ublay ki lingdo ki bakin just lapan kup yangi kata ka kerdan ki lingdo bakin just ka temple umen sem bakhot ngilong ka temple umen sem bakhot nagataga daw ngirwai do no jonga laga tongit temple jong me ai kan long hapo hang ne ko tra jisu hadu bamju ko to shong ching don jong me kan yai long ching khawai ba kini baro saw ngila ma daga ni ka perthai ban ngila sngo tho kandiat ya kataga buram ka balapan kre naga benta jongi Henrega ni kabasan ka nonglet kurim ukres ngimpat yo mat ngidang pen kre yala de ya ka jingwan shaw jong u nonglet kurim ya ka nonglet kurim kabalong ka balang ka jong Jesus Christ na kwa ban ong lengkot ang ni habangi ngilong ka balang habangi ngilong ka met ukres ngideban don ka jinget teli ko kinong yalam jong ka balang ki badon hang ni tongin ya be pi ya ka jing eteli
Namar haga jia teli melon jong ka balang ka pau ka buram ka jong blay. Haga jia pat ya pra. Haga jia luat ya pret. Ngilong ka jing rhe ben hakmat kani ka pertai. Nadu ka Balang District Presbyterian Synod Assembly PCI. Tong ini long teli, tong ini long kawai, namar de hangta baga pau ka buram. Kabalapan kre na kabenta jang ikom kabalang. Bat siya panggiling do kibakin jas empat ngakwa ban kren yeki pastor samla ki jangi. Ngamnot ban ongi pastor rangba namar kilalong kikpa jonga inmen ki jonga nrei ki pastor ki badang samla ngakwa ban ongi pi don agani ka kerdan joga jinglong pastor kabaga sinod kala ay pi bat yagani ka buram bat what new sting yaka namar kalong ka buram kabak raw hado kata gani ka pertay ngas ngongo ngadas ngongo ka KGP Synod Sepngi kabala pelong pastor yang nado ngadang late school ngasngo ta ka jingkot job lay banga kwa balong pastor ngalayo ala ban late puli ay ngo you blay ka KGP Synod barim ka KGP Assembly menta kala thung pro pastor yang house nam arjar ar abay pastor late Reverend Dr. Yaring Karkongo la bukti ban pen kamti yang aga jinglong pastor pro pastor ngasngaw kata ka jing kemen ban ngasngaw ka jing kentang abay pastor ijongi Reverend BC Lingdo imla banwan namar ka jing shitom kamen ilabuk ti lor janga snem arzan rio amaupat so thu kata ka jing kentang jong ka board jong ka synod jong ka ordination ban nga sungungo ka synod ban nga khot iki para pastor what news things ya kani ka jinglong pastor ka jongi kani ka buram ka baga synod ka ayengi kamat ka pertay nginum ya pen ya kani bat ka way pat ka pat agani ka pertay abalapan gentang yengi lapan gentang yengi siya ka jing sakri ya ka balang bat ngidey na mahal kata ban buram. Ya kata kabalapan gentang ingi. Kani kalong tang kendiat jong kata ka buram. Kabalapan kre na kabenta jongi. Haga yeng song ne haneng. Yang iki pastor, ya pigi teman besan, ya pigi dekat komiti balang, ya pigi no yalam jia seng gentai, ya pigi no yalam jia seng samla, ya pigi no hikai skul penpau, ya pigi no yalam jia seng yeng kinong kit kam, hagi benta beper, kadon keburam, kabalapan kre na kabenta jong pi, anda pila poi, haga yeng song ne ang tehan neng, kadon ru ka bainong, kabalapan kre na kabenta jong pi, kabeneng kam day ka bainong, kabeneng kalong daga jing ai ka jong blay. Kabangiyo lingba ka jinget how Jesus Christ. Henry habneng ka don ka bainong kabalapan kre na kabenta jongi. Ladang ila sngoto ya ka jingkentang jong ka jingkot but ladang ila 3 minute ha ka ni ka jingkot yangi. Kaburam kabangiyo ka ni ka pertay. Kung ki pastor kalang kandiat habay nujor but kaburam kabalapan kre na kabenta jongi nginyo kor. Ya kata kabor balang kabalapan kop yangi mat khaddu kadai kanong lit kurim u Jesus Christ ngan sa penkot hang ni kanong lit kurim u Christ kadai ka bangin sayo ya ka jingda pura jong ka buram ka bansa penpau ngipuli khtinu blay Ephesus lenong ka basan ka dekat Arphew nyo baon yo penyeng ya ka hakmat haladihi kabalang kabadon buram kabam don kabatok bria lani kabasti lani kei kabakum kita henry bakan yok long kabakhuj bat kabaklem jing duna kabalang kabau jisu ula senga gani kapertai kalong kabon penyeng hakmat jong u kabalang kabadon buram kabalang kabam don jing tok bria lani kabasti lani ke ru kabakum kita pilong kanong let kuremu kres pilong kanong let kuremu kres ma
kiba pet kiba yu I pilong kanong let kurem ukres ri kentang yala de namar ka ktin ublay jingpan pa khat kanda nyaw ko ong tong inia kemen bat nginia shat kemen batungin ai kaburam hao nabaga jingshong kurem ukhon lang brot kala jia bat ka tengah jong kala penkre yala de namar ka tangi kum kabalang nginumuat ya kaburam jong ka perthai ringin wahat ya kaburam jong ka bamjukot katno ka jing tanat banyu I ya ka thai samla bakawan rung hakaburam ha ka yeng mani kumu pastor ngalayo ban peniatho bonjur ki bayatho samla mangi ki pastor ngalayo ban pendap bon ki jing peniatho samla lawan na kaliang orang ba ula sang orang ba bani ap ya ka kentai lawan na kaliang kentai la penrung kitu ki bahiyeng bahasem jong ka kentai ban song sakawai kaliang bahiyeng usen rangkin song sakawai pat kaliang bat nangta kan sawan kanong likurim don ki jaka bagi rung shwa ki senran don ki jaka pat bag yat kanong likurim bot ki senran adin compare da kanu korukom ni penan kam nrei kanong likurim ka wan ha ka balang ha ka yeng mani ka buram kasno ya ka ketika mon jok pa kasno da ketika diang Shibet pat kan sa sno daga ketika mon ya utnga jongka ban mau pat un pensno ketika diang pitip me kata habuk pa u ai laga jongka khon haga jia tho song kurim lade dam don suk pa kunyi u ai da ketika mon bat u shenrang pat u sashim ya ka haga ketika diang habakawan rung ka nong le kurim haga buram haga yeng mani barok kia pet barok kia paidid bandau pastor uang wat num penangkam mobile phone yang maniru barok kia say mobile ban shandur ya ka bakawan rung haga buram katno ka jitan nat jongka haga riam ka bali haga jingpong vil haga kti jongpa jongka bat kita gi senran ki bapani po iping itanat ka way ni gidur ba itanat tam hayeng mani long habarung kanong likurim Bagaktiin jo blay epesos lenong kabasan kabatay baga balang kalong kanong lekurim bat u Jisu nong lekurim uap hang teh beneng lano kan wan kata kanong lekurim lano kan wan kata kapor baon pun ko buram ya ka hang teh ka yeng song ne haneng ngide ban so tho ko ki para bangit be bawat langi sya si tom magani ka perthai kadon ka buram bakraw kabalapan kre na gabenta jangi Bat kumba kabalang sakwang kalabu subjek bangi barok rukum kabalang Presbyterian ngide ban sautu ikani hot kiwe ki balang ru kide ban sautu ikani balang isya sitam magani ka perthai kadon ka buram ka bakraw ka baap yangi ka jingsya sitam ka balang bat ka buram ka ban sapenpau ubleun kerku yangi lingba gani ka khubor lingba gani ka subjek na ka benta ka buram ka jong blay amen tungin ya duai. Au blay bok pau jangi bahabeneng. Ngi aingo yeme nakabenta kaniko khubor kabamela ayangi. Lingbau syakri ubarit ubatolot ujong me. Ban ngi aingo yeme nakabenta ka jingsha skor jangi para banget. Ban ngi aingo yeme ko try balak ban pensngawi kaniko khubor lingba kini kor jaga jog kabamenta. Bakum kabalang sakwang kadon kubor sa kabalang Presbyterian keleng kari Khasi Jaintia bat syakiweiru balang isya sitom magani ka perthai yamanta sipor sibet kadon kaburam ba bakraw ka baap yangi irap ngin so thu ikata ko try bat bingin penkre yalade ngin rikho yalade ngin rikentang yalade ya kata kaburam kabala penkre nakabenta jangi ngi aingo pamiyo sngaw ko try ki jing duai jungi ngi pani kini baro ngi dem ngi ngo ngi pediang haka kerteng ke jong try bat unong penem jungi Jesus Christ amen. Ila yos ngeu ina ka kubor ka bakodor bat ka bagajabin sim.
Bau syakri bagoro jong turai lapan sengah pedang jongi. Learning a subject baka balang kelabu. Ai benda kubor kalau kubor ban penyawan sia mengi kun ke jong blai. Bakat bangin ang emni berthengi dam la man lai. Sampai kendu ke jing ke jing pang ke sitom ke jing tenju mabun jai. Dek sayo diang ni ka buram bat ni ka nong ka jongi. Nadai ban ino ni patai ban lai cak takari maka jaka syong ne bawa terapin krengi lain kerku yai pastor ibalawan ra hangi ini ka kubor lain orang kat pi pastor ai pi kong syakri wakodor ya ka jing start ka jing syampang tapi yai long syakri ban yai psa ka tin ka jong blai ka bau blai hi ibet bat jibran kam ye pi hang nu wa pi yang bat kum jo ru halak jong ka pastrit ka bau blai hi la pen kham ti pi ki khon mi e ka jong blai ni nya poi pat chaka boi ka benta jong ka jing sakri ni ka por ta ka long bangin yo ban lum no i ka jing ai ngu ba ka por bangin yo ban lum i ka jing ai ngu ni yo skeu ni ki atli ki kwa na ka balang Presbyterian mau rang lang bat ka balang Presbyterian nong pathau di kapa ke kinong ki balang di kinang lumi ke jengu kini ki balang kin ai kwar juki koi hedeng koi pat bat kom ka jimin kre ki kun samlai ki yo ban wan sini ke jakaban ai jirwai jongki ngenyir wai jing wai wa shispa safu a shispa arpunyo Komen sim kajing pen thamai ahya de ka bor ba kraw pendoro ka buju saitan kajing sneu nang ito lao ya kale el bening atrai to pha ya kinong pop ban pen em angin skau ka tin ka jomi isai ken rat angin em ngiran do al ke khot jerwai wa shispa arpunyo Sim kajil ben kemai alyar da kabul bakrau menduru kabut usoita kajing sim nang itolau ya kaler beng atrai topa ya gino boban pen em aingin skeu kaptin kachong me isneiken rat aingin em vengkat pat hisakri chong me palumen semban yatrek tu ben kendu yaginong po ben paula kajing ai yakimen sim chong imen ta to ben shai atrai ba pha ainin mat kajing i chong me lang yangi shakaring na Adin badap ban lum ni ke jengu ngakrapa di dalam san kiling khoi saban pen kentang ni ke jing ai ngu
Tôi pai hậu lê vì dân đuôi.
Aingo ia me au blei, mereka por, keba kodor, mereka kentang. Melap padingi, kum kikon, kibla suspa juga kaipi Synod Sepngi. Wan mereka klimat juga jing sikri, keba kadu, jangan mereka jiseng kaipi Synod Sepngi, keba Arphew, mereka Sakwang. Aingo ia me au blei. Namangi suatu ia kajing job jong kaji senat hari kesnem. Namar kajing kaji snei bagi dekat kaji melam berngi. Itu kebas sedang hadu kena kelimat. Aswawi sapruai no kena kaji sekri me. Kum kesor ngiduai memen kerku. Wei kemensi mengkeba kodor. Dekat kedelikat berbarok bengseli pai dengan Balang. Lakalau mentah kami bersih bola syai, bangin yat, rekan lem, bakaji dan jome, kaji im kajongi. Itu ayam bu no ru kaji sup kaji me kaji Balang Sakwang. Kami nak kerku kerpang ya kawai pui kalau ying jadi pelabangai. Kalau priang suphayangi, kalau lagi babha, mentah kaburom kajome, adin jangan kaji sang sunat. Kaya mat ya kerku kejume kambun sya. Itu wai au blei men kerku. Ela jong ka kam jome hapo jong ka sina. Itu wai au blei men kerku ya ka wei pekawai ka Balang. Hapo ka Khasi Jaintia Presbyterian Sepngi. Kentop iki kam nadu ki distrik Presbyterian bagi Balang. Juru ikasari baro ka wei. Habangin pentelun yaki kam jongkai dekat senem kisem ki Banuan. Bangin pentelun yaki dapat suatu oma kajing start kajing beriu mereka berom blei kan ka. Yang ngoye me au blei nemar mela penlak yangi. Banuan khamat kajing snei jume bang kajing ai sika kam jume. Lagi long ki berit bagi bekraru. Hidu ai men ku habak kesarkan penun kam yaki. Kerku ya ka wave ka sangti blano ka kam jome bagin dat suturu om tamin ai ka kam jome mag kerku jome rekum ong no wa ingin ai la de bar kan tang kata bangala idu ai men kerku ya ka por bagi por bersa jong im ka jongi bagin don ka yele nam ta ka buram masapau habako jong im Pani kene baro agar teng betul tam ngejong teraji su nu pernah benang suspa jongi mentah bat ke babam jukodro. Amen. Kelapoi, sikapor, Kaba, kin ai kublai, ia Balang Sakwang, Balang pelapdiang ia kini, kajeng seng Synod Kaba Arphew. Hangangas ngau pat kat padang slem, dang rehem kajeng syakri kajongi. Hindai kapor, kamsya igi, laha berhadin kinyat kenta, bangin salah. Kum gidkot bagi dilikit, ngadai ban selai paino lagi jong ki yengi sem ke jongi. Ngatip kipra riuduk gidkot bat kipra dilikit ngilapun kre ye ke ba mare wai kini ke jingseng ni selai paino. Ke jing kublai kan ginyo ni kapor kumbala kalong karukom hakasnot ke jongi. Nakaliang jo kasnot moderator dewan ai hikik dia dik ai kublai karku kerdo tu ini ka Balang kelap diang ngejing steng ini ka por kom usyakri ubaret ya ubakas nat laben syat ini ka kam ko moderator hagidei bat ka Balang hangni Sakwang hagidei bat ngah kom usyakri ubaret kelong dan artli aka ban saken mau haus nem ahajar ship ho
Dari hang ni hak belang sakwang mengashimti ika kam kumusketri jonga jingi sengis lok ki pastor. Bat menta haus nem arjar alpusan dari hang ni hak belang sakwang mengashimti ika kam kum umudirator. Hak history la shine la puli hak jing kenmau ya jing lek no sol adnongsi Kabalang Sakwang kan pau arsien namar ke jing simti ke kam sekretari jing slok pastor bat ya ke jing penyah ke kam hang nihi kom umoderator Kabalang Sakwang lale ek bab hatam hakapor benyiwan ke jing sleng slok pastor dadon kelhu ba hang ni don ki mau siang babon hang ni Bat nangiwan hani ubnai ladep awan pek kum ngi amin sim ke balang ni shem ke mos yang baro kelaja bat mata kalong kemadan ba itnat ke balang lade ke babha bau blaihi ula kerkhui pi kum ke balang yo ban pinbit pinbiang ini ke plau nyu ke yimani ike sadong sakun jung yimani ha ba pi pin kre ban piang Ia kejeng sang pajma bar pulai, dia ke Synod Sepngi. Bat kum ka Synod kalong kejeng sak kenmau. Ia ke kum ke balang, la le bah, nda jengi kum ka Synod. Bat ndangi poi hang ni nadu ke mit, bas dang jong kejeng sang Synod kejengi. Ngiu ia kejeng long la keloi kejeng pi kum ke balang. Ban pediang ingi ke dekat bagi dia leki. Ban lej alam ngi siki ying ke sem ke jong pi. Bat nang lapoi siki ying ke sem ke jong pi. La pediang ingi da ke jing kemen ke jing ye. La kloi ban pen bit pen biang. Yang nan kam nyong i be dei bat kini ki miet bat kisngi. Ke bangi syong isar gad bat pi. Naduk bas dang jong ni ke jing seng Synod. Bat haduk ni kebit ke bamenta. Ot nganam kren yaki item jing bam jing ta api ai. Ni kenong kit kam ni kren ni ong. Banda kalong kum ni si benai ni sa hang ni. Tip telek pa si yeng. Ki kemi ki kun kena itu ni am yengi. Mar ka jing bit jing biang nong sedong. Ka jing kre jang pi kum ke balang. Kilong nama pile ikita nta jongi le nam ta utrai bau play ba pi ban shakriyo do play ka jingsuk pen ker khui pi ki para bangai bi baro hapo jong balang ne ki jing sabun ba jing le ba ka jong pi la pen pa bat le nam ta jongi kit khat ba ki delicate bat le se ho oi ngem la biang kong kit khat ba delicate Abang yong ni syong isa aki yeng jong pi, yo pi shem daton ki nu ki jing telot lani ki nu ki jing bakla, ki nu ki jing pinbun kam ye pi, ngile tlia, don bokwa sha klem sini, shina sha sini, don bokwa manbam jing ta kata, lese klapin lamwir bat pinbun kam ye pi, di kum ka Synod ni karpat ye pi ba pinum snowi bat wat numi thu khana sapang jongi kum gid khat bedel ki sapapan ken mau tangi ba bha bang yo ne shem bat pi haki ying sem jeng pi khuni ki jong play bat kum juru kum ka balang telap pinbit pinbiang yak jon kam jong ka jing sang Synod nadu ka miet bas dang Lakalong kaliang jong kalat, ndon jing thut, tang si sekon ru, adu bas dang hadu bakut, kajing pernai kene bakasa komni. Nagi pai hakaliang jong ini kitiar jing bin sawa, kam cemdon kanu kajing thut, lakalong hakajing lang kat kam jong ini jong kasnot bagangai, bat kajing kat kam jong ini sekin thairu. Lale shitam klapen biang yikini baro. Bat kajing aitilut ke jong pi kelapelong ya kajing lang jungi hak jiper kam boro
long bebit bebiang bat bayai ben yai renti bat abangi pai sikiwe du kejing don kam bagi day bagi kejing seng jongi ki jaka bagi pelong ye kejing seng kum ngi ka senot ini ka pandal pala ban yam ya borok ki dekat bagi delikit no basdang ni yo ban pelong ye kejang kat kam jongi hangi bat kumju ye kejing ye seng meni belai ni iplapen biang ru ye kejaka long committee bat jing seng jong kejing seng kentei ta borok tale namar da kejing bat kejing angnut ban persyang ban le iba bahatam kung ke Balang ban bit biang ye dan kam jongi kum ka Synod bat mangi phairu sekajaka ke bangla yo an pelong ye kejing seng jongi menimenski hangti pop madan yin yo shu ye ba kum tu jaka bat ka Balang kala persyang kala le ibatam ta jongi bit nabiang kajika syong ki pai ba baro ki yo bani ilut yang ki nongelam yang penyai yang Synod bat komju langi pai hagajaka penyang kali saudong ni ke sinong kam cemdon kenu kajinga tengku lembub haju mangai ki bawan sini kajinga seng Synod kin sa kin mau bakla poi hakapor ke babiang bakmen like phairu takaju kajing kemen bakajing bamnon kenu kajing sakut hantiyan ki jongki oh kini baro kin sa hajikan mau jangi kum ke Synod ya ki baro bakum ke Balang lale namta kajing bit jing biang bat kajing ha jangi kum ke Synod hi baro ke wei bat kum ki pastor ki pen pauru kajing ngau ngobat ai kup lei ya lokal MLA ba Renington lingdo tongkar ibang yu kemen sim pasbun kebakelut kajong ibang la khot sabhai gi ki pastor ki fraternal jeliki bang yo manimen step man ya bam ja sabha ringkat bat tu blei nang kerkulon kat bat phi kom usyakri ba blei la khat sen ka kam jong jing syakri ban long ke banta jing ban pet ye ke jibit jing biang jong ka ka stit ke ba ke jongi oh kom dau syakri ba blei la khat ban airu ka jing syakri ban bit pin biang yen kam hagani ka constituency ke jong phi lai nang kerku ya phi kom ukhon ba syakri ba blei wala ai le ke jong ki sap haga jing ibet ka jong hi kom ta ni ka por nganom pen slam shu kom ka Synod ka sa phai lebit lebiang bat kom ta ngasimut ban ong tang kom ni la ka long yangi ke de khat ba ke delicate ke la sha sitom hadu ani ke mi ngem la ban klem da ai kublai la di ru mo ni hab ai kublai na mar ngi ya ka jing jong phi ka kam ka ju kon na ban yai sa hadu kan ke mi blai no ker khu ngi lang ro kom jo bat ong ye phi ke de khot gil ke lei pha nang ni rang kat ye phi ru ka Balang ya ka tin ka jong blai ka ong kom ni tuat ya mai ho halinti kan ma mo wat nom ye tnom ke de khot gil ke lei phai chli da ka jing kmen bat ka Balang ru kom te kam ong la de phi siam ke nu ke judana ne ka lang jongi kom ke Synod wat thau ye kita baro ngen kan mau ye hake jing duai jungi bau blai na ye ker khui ngi kum ka Synod bat kum jo e phi kum ka Balang te hang ni ka por kum ka dak jong ka jing khublai ya ka Balang Sakwang nga karpat ikit khot likit bat baro bangi sabah ban ye yenglang ngana ai ke kti jong ka jing khublai ker khu ka do ye Reverend Khasi bedeban ya ka jing khublai na ka liang jong ka Balang to kit khot likit sabah na yenglang kum ka Synod ni ai ka jing khublai ye phi ka Balang ye ke baro pa phale na ka jibet jing yang jong ni ka jing seng jongi dan ka do ka jing ker khu ka do bau blai nang ker khu ran ka ba phi kum ka Balang nang la ban yeng ban sakhi ni ka thai
Jika kata kita em jauh try, kita juga Jesus. Tu mereka jingsuk berkat bati untuk rom ke jauh hi. Amin. Tak sabah nisyong. Tengyos ngau pati ke jing kublai nak liang jauh ke Balang. Reverend Moderator, ki record, ki delegates, ki pastor, ki profesor baru, ringkat, ya ki para bangai biij baru, ki bedon lang hakan ke jingaseng, hakan ke janmit, ngayeng hang ne na ke benta ke Balang, Sakwang, bat kumju ke mau kurwat Presbyterian hi baru kawai. Ban ai ya ka jingkren kublai hakane kapor. Ningkong ngi pen pau ya ka jing sngongu ya utrai bo blai jongi. Ubalalong ringkat bat ngi ha ka bangilala ya ka ban pediang ya ka ne jingaseng KGP Synod Sepngi ka ba Arphew. Ka belasdang nadu nen ha ka sngi nriu tarik bat ban penkut menta ke janmit kendai tarik jung benai mats jung kadika snem arajar arusan. Bat ngai kublai ya pi baru lang. Haka kerteng ke jung trai jungi uji Yesus. Meni mensengi idon arngut ki pastor ki blapasiau hangai ya ki arteli ki jing ai jing mut. Iwei pastor ila ong banamar bakadai ke janmit ke bakadu. Pila ban kren ya ke jingkren kublai ke pura bat ke bakam slam namar bakadai ke bakut ha ke baro kim don kiwei ki kam satang ya ke ban let pai sala ke jong ki yeng iwei padai ila ong ba pin ngau ba ban ai tang khandiat ki jingkren ai kublai namar balada pipen slam ki babon ngeni ami no te kumta hakane kapor ngasngeu ban ong kumne baka jingkren ai kublai nakaliang jongi kum ka Balang kaladai ban jerong bah namar bangilak ngilapen kre ya kane ka jing pediang ya kane ka jing seng sinot lapalat ya ka sansnem kumta ngila ban sngeu thu ba ki babon ki jing pen kre ke jongi bat ki babon ru ki blaya don benta lembat ngi ha ke jing pen kre ban priang ya kane ke jing seng sina te henrai ngeni ale ya ke ban pen poi sya kata ke pang ke ba pedeng na ke benta ke jing ai jing mut jong kini ki pastor baro arngut nganget bakadon kumtahi ha ke jing mut jongi ki badon ha kane ke janmit ka ba menta te kumta ladang akum klet ya kaban ai kublai yano ru namar ngayale ban penlengkot ban penlong pedeng ya kata gajing ai kublai ngakwa bopin sngau ba ban syem bangi ai kublai na kabenta jong kita baro ki bedon benta lembat ngi ha kana gajing penkre bat gajing pedang ya kana gajing seng sinot. Reverend Moderator na kaliang jongi ngis ngau ba ban pedang ya ki kentien kublai ke jong pi nakaliang jong kasina hakane kapor ngakwa banbu haki ar teli ki pang bat ki benta ka baningkong ngikwa ya ka ban penpau ya ke jeng ai kublai na ka benta jong baro ki blai don benta lembat ngi kum ka Balang bat ka Presbyterian ha ka jeng penkre ya kane ka jeng seng ka baningkong i penpau ya ke jeng kublai ya baro ki department sarkar ki officer ki nongtrei ki banapo jong ka distrik bat na ka jalahi baro kawai ki balayadon benta bat ki balayale si tomru ban syem ya ka jingkit kli ban penbet penbiang ha ka jing penkre bat ka jing pediang jongi ya ka ne ka jing seng sinot ka ba Arphew jong ka KGP Synod Sepngi ka ba ngi pen pauru ya ka jing kublai ya baro ki MP, ki MLA, ki MDC, bat ki minister sorkar, ki belayadon benta sibun ha ka jing pediang jongi
ya kane ka jing seng ka balai ngi ai kubleru ya ki invites ki bala priang ya ka jing khot ngau ha jongi baniadon benta lembat ngi ha kane ka jing seng kerpang ha kane ka sngi ka bomta ka jing don jongki kala ai men sim shibun na ka benta jongi ka babut ngi pen pauru ya ka jing ai kublei ya ki khon jong ka balang ki balasa syaki weipat ki jaka ki balang ki seng balang ki menteri bat ki dorbar snong ki reusimet ki longyeng longsem bat ki weide baro ki balaya snok tilang ban penbet penbiang ya kana ka jing pediang jongi ya kana ka jing seng Synod ngi ai kublei ker pangru ya ki nongkren ya ki choirs ki bala penkong ya ka jingkhot ka jongi ya ka bansam ya ka kten ka jong ublei hapdeng upatlang jong ka Synod baro ka we nganget bakal long ka jingbam bakan jam sim ka bala bantei bat ban pensaj bor na ka benta jongi ki riu nget baro ka jing kublei ka baar ka jing kublei ka baar lana ka bakhadu bat ka bakongsan ngidon ya ka ban penpau kalong ya ka KGP Synod Sepngi ka bala ai hangi ya ka ka jingkit kli ban penkre bat ban pediang ya ka ka jingeseng Synod ka baar pulai ngi ai kublei nadu ya ki nongkit kam kiba layale sitom bat ki belajuan ya ke bania kendu bat ngi kum ka balang bat ka presbyteri bat ki bela ai jing mutru yangi ha ka jing pen kre kum no ban pediang ya kane ka jing seng Synod ka jing wan jong kane ka jing seng Synod ha ka balang ka jongi kala long ka jing kerku ka bakrau yangi la kalong haka bapau ku bangileo sngau ya ka jing kren nai reverend moderator bat kum juru haka mensiem ya ka bakum ki banget ngia trei bat ngia em sirham ngi ai kublei ru ya phi kum ka Synod namar kini ki program ki bapher ya ka ba philapen bet leng ba jo ki nang sim benta baro ha ka ba philawan ra ha ka ne ka jing seng kane kalalong sisya ka kubor ka ba ai mensim na ka benta jongi kum ka balang bat ka presbyteri bat na ka benta jong ki banget baro ngi ai kublei ru ya phi baro ke dikhot bat ke delegates ki fraternal delegates ba phila sya sitom lembat ngi kum ka balang ha kane ka jing yaseng kaba nadu kasngila balang hadu kane ka janmet nganget ba kidon sibun ki ki ba philap ya ka jing duna ya ka jing bombit bombyang ha ka jing pen kre jongi la kalong ha ka yeng ki sem lane la ban long ru ha ki jaka pen long jing yaseng henrengi ai kublei sibun ya phi ba philapen pauru ya ka jing ya trelang lembat ngi ha ka ba phila ai jing mut lem yangi bat kum ju ru phila pen sngau ya ka jing don kam ya ka ba phi sngau don kam bat ngila persyang ya ka ban le ya kata kat ya ka ba ngila ban le bat ngi ai kublei ru ba phiken mau yangi bat phila bu ru leng ba ki jing duai ha ki long yeng long sem ki jongi paro te namar kata ha ka ne ka por ngan om pen slem kumula ong haba pian sami nang ne na ka balang ka jongi bat na ka presbyteri ka jongi ngidon ya kana ka jing ya thu bangila yaksat na ka liang jongi banle ya ka batam na ka benta kane ka jing ya seng henrei phila ban siam sibun ki jing duna kumtang ngi kerpat ya phi ba phen om sngau ya ka jing bomla jongi henrei ken mau lam yangi ha ka jing duai jong phi kidon ki para banget
naka balang hang ne sakwang. Let's say na pedeng jong pi, lara pin ya kendu yaki haden shibnai, lane arpnai, pin itu syu yaki. Baleng ong kumta, namar bamenta ngilaya thang yong lut, lajan baro ngilaya thang yong. Kidon kini kipnai kiblat dep, kisnam kiblat dep let's say lara piyo yaki. Piyo da kawai kadur, kabakam bahabriyo. De henrei menta ngila thang yong namar bangila tre sitom. Nakabenta kanai kakam. De kumta lada don kano kajing duna syuken mau tang ya kata bat sngeu bhaban duai nakabenta jongi khnang ba kata kadur ke babreu kan wan pat hangi. De kumta kum kadak jong kajing ai khublei nakabenta jong phi kum ka synod ki dikhot bat gelikits bat ya baro ki baidon benta lembat ngi kum ka Presbyterian. Ngakerpat ya kidikhot jong ka Balang, bat nakabenta kidikhot jong ka Presbyterian ru kat kibayadon hakane kapor. Bangin sngau bha, ban ya yenglang, kum kadak jong ka jingkhublei. Hakabangan ai ya kakti jong ka jingkhublei, nakabenta i Reverend Moderator. Ngakerpat ya kidikhot jong ka Balang, bat kidikhot jong ka mau kurwat Presbyterian kat kibayadon ngin sngau bha pan ya yeng. Sibun blay nang ikir khuya pikum ka synod bat ka synod kanang ya ceprang hakil yang baro blay na kapta ka buram amen ngau pahaman syo to mentangin yo seo ging pen bena nagaleng juga synod nak Balang tu bam Reverend Moderator Nagaleng jonga synod ngim dan syu gijing penmna Henry dan stang kawai ka jingkerpat berkata kalong kumni onda ngradep ya ka jingkerku penwai ngikerpat ipi bar upai ba bapin sobha barang yeng hak ka ju ka jaka kenang pan ailat ya kidoki kam jonga synod baraya ya ka closing procession Ringkat berga Bible berkeliap. Hapo kajigalam jong timem san binong si kublai sibun. To kom to ngila poai si kabenta. Kabagin diptuai ni kajing sekri kajing yublai. Kajingu kajing roh. Kalau yang keteng BM jong trabi jongi Jesus Christ. Na ai kublai yakinang isi benta baro hang ni kajing seng na do ki khon samlak la ai jirwai perhemen sem nang play dwai kinong lam jirwai ki ola treshitam na do bastang jong ni kajing seng ringkat ru ki koyar la ai jirwai besutnan do le kajing suk ila rangkat bat phi kom ki khon samla phi nang ye yeng man sakhi na ka por chi ka por nam ta ka buram ki jong trahi de kumtu kumai skati lapen kenmau insayo banya aplang banya yenglang ke jaga pisong kum gid khat be delicate bat ngin yo banya kum gid nongit kam jaga ba tmamusan insara ini ke kot ba kabla kliam ban pen i bang lapen kot yegni kajing yang snot ke ba arpulai hangni ke balang sakwang nginya penwai mengirwai jirwai ba shispa sapusan atrai kin mau laga balang tuan kloi ya rab yada ba lei bagi pai ba nong syun kin yo penduk khat yaka apin i krishot yaine balabu ban shan yaka ki jim kular bom jukala ublei namar ding pna kum tu barot kin khat ke jinwai ba shispa sapusan Atrai ken maula kabalang tuan kloi ya rab yada balei ba
pa jongi ubah bening. Ni aingu imi ko pawok kodor. Melaya lambej ni kejing syakri jingi kum ke Synod. Longo trai ka purom ka jami. Kan yai pa hongi ki kun ke jami ban yu ko pa. Ke ti ko sebun ka jami. Ka balai pen pa hongi kun ka jami. Ot mai loreng kat bat ngi kum ke Synod. Lengkat ke Balang Sakwang. Ya kepala penbet penbiang ni kejing don kamor ko trai ni kejing syakri yami. Ni dua ableman kerku ni ke Balang. Bahkan ang san kenang roy. Bahkan yat ni ke bor sikabor. Bahkan lah pan saki pan pla ya ke keteng ke jangmi. Tak kom ni ni sepan waino jeng syakri ke jeng meni jeng yami ablay. Tu isnei ban pelat ni ke por. Ni kada kajing it pa kajong blay ukpa ubana bom jiukat. Kajing ai kepada biang kajong Jesus Christ bawa try. Lama kajing so yaslak. Kajing syai bor bat yayalam kajong men semakho. Batu ai kajing ni kajing ku kajami. Kebaya itu ni kai kajing isnai kajami. Kajing dap yai slay hap deng jongi kemaksis not. Rengkat ke Balang ni Sakwang. Lemru kira ngai ba syakri yami. Hang ni basurnang kaparthai. Menda hadu halakarta.